Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka Education Cell jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ba la lam khmat u Chairman u samla Ïajanlang Sohtun, ha ka 24 tarik u Jymmang 2024, ka la leit rung sha khmat ki skul bad ki college ban kyrpad ïa ki bor pynïaid ba kin pynrung shuwa ki khynnah pule trai jylla kiba la ïoh 60% ha ka result jong ki. Ha u kyrwoh ba ka seng ka la phah ryngkat bad ka video, u samla Ïajanlang Sohtun u la ïathuh ba kaba pynlong ïa ka seng ban mih shakhmat ban leit tied ïa ki jingkhang jong ki bor pynïaid skul bad college ka long namar ba ha ki snem ba la dep la sakhi ïa kiba bun ki khynnah trai muluk ki bym ïoh admission ha ki jaka pule. Te ngi na ka liang ka HITO Students' Wing mynta ka sngi ngi la ïa wan mih sha ki jaka pule, sha ki pher pher kiba don ha nongbah Shillong, ngi wan ban ïakren halor kumno ban ai admission ïa ki khynnah kiba dei ki para doh para snam. Haba ngi ong ai admission ïa ki khynnah, ym dei ba ngi wan ban ong tang ba ki dei ki para doh para snam, ngi ba ngin ai beit, ngin ai beit naphang ïa ka admission, dei ngi hap ban peit ïa ki khynnah minimum ki dei ban cross ïa ka 60%. Da ki la ïoh 60% ki dei beit ki para doh para snam jong ngi ba kin ïoh admission ha ki college kiba pher pher ne ha ki skul kiba pher pher kiba don ha ka pyrthei jong ngi. Namar kumba ka long mynta shibun shibun ngi i ba ki khun samla jong ngi ka Bri u Hynñiewtrep ki hap leit pule shaduh shabar ban ïoh ïa kata ka jingnang jingstad. Balei? Kaei kata ba pynlong ïa ki ba kin leit pule shabar? Namar haba hangne ha jylla jong hangne ha khyndew, ka khyndew ka shyiap jong ngi ruh ki la don shibun ki jaka pule kiba biang, kiba lah ban ai ka jingnang jingstad ba pura ïa ki khun samla pule. Te ngi wan mynta ka sngi ngi la ïaid sha ki jaka pule kiba pher pher, ngi la ïakren. Te ki nongpynïaid skul ne ki administration jong ki skul ki college ruh ki kloi ban ai kata ka jingïatreilang ban ai ïa ka admission ïa ki para doh para snam jong ngi kiba cross 60% shajrong ki percentage ba kin ïoh ïa kata ka jingnang jingstad lane ka pule puthi kaba biang, kaba thikna.